lu perlu bro kam tamik di nok snarels ki baju reels kam ha po Instagram de kani ang ko am ti phi ba kani ke kalat ya ka buksian to jong phi ba uban job lang simply channel un sa penya ya competition reels ka ban sedang nadu menta ka sing pratrik na ba khatway 1000% but on sa pen kut pat hadu ka live poetic nang khat 1000% ha ka por kha baje jan min ya inong job on sa pemna ha ka BS channel YouTube ha ka shitarik na ning kong kun reel ha ka por san baje jan min ya kinong job on sa ai the cash prize ka ba 1000 tingka on jet tang ya iway inong job na baro kinong sibenta but ya kapisa na kapenta kinong job on sa pha ling ba ka GP ka jingruai ka ba kinong sibenta ki haban reels ka don ha ka ni ka channel hi pila ban download ya ka ni video jong phi pila ban pha how WhatsApp number kan dai prahan reel lai iway real life pra real but on sa upload ha ka channel jong ban job lang simply channel ya ki point jong kinong job on ken Nyo % na ka jing bun jong ki viewers, live % na ka jing yo bun ki likes bagi comment. But ka kating jong ka jing ruai, kaday chong kan kublish bun, kublish hajan. Arpusan snem la cross nga ta pada snap kena. Live pusan snem up baik nga hadu das melarang ba. Cici kwa renga ba lek turim kena. Chong ken rau chwa nga kum ni jo kai kat la marla arpusan snem la cross nga ta berasap kena lai pusan snem up be nga hadu dasam larang ba cici kwa renga ba lei kurim kena chong ken rau chwa nga kum ni jo kai kat la